khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Cockroach Janta Party ha ka 22 tarik u Naitung 2026 ka la kyrpad ïa u Sonam Wangchuk ban pynkut noh ïa ka jingshah thngan kaba khlem pud sngi, da kaba ong ba ka jingïakhih jong u ka la ai mynsiem ïa ki samla ha ka ri India baroh kawei. Da kaba kular ruh ba ka jingïakhih halor ki jingdkoh ha kaba pynlong ïa ki eksamin kan dang bteng tad haduh ka jingdawa kan da urlong. U Wangchuk u la sdang ïa ka jingshah thngan khlem pud sngi la 25 sngi kynthih hadien ba la ai jingkyrshan ïa ka jingïakhih jong ka CJP ha Jantar Mantar kum ka jingkyrshan ïa ka jingdawa ki samla pule ban pynbeit ïa ki rukom pynlong eksamin bad ban dawa hiar shuki ïa u Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar pdeng u Dharmendra Pradhan. Ïa ka jingkyrpad la pynmih da u nongseng ka CJP u Abhijeet Dipke ha ka rynsan X. Ïa u Wangchuk uba la ïashim bynta ha ka jingïakhih ka 28 tarik u Jylliew la pynkynriah noh na Safdarjung Hospital sha Medanta Hospital hadien ba la pynmih khubor da ka ïing bishar High Court order. U Wangchuk u la bteng ïa ka jingshah thngan wat hapoh hospital katba ka jingïakhih ha Jantar Mantar ka dang bteng, wat la ki pulit ki la siat da ki tear gas bad ka wut lathi ki samla kiba thmu ban tur sha Parliament. Hello everyone, आज सोनम सर की हंगर स्ट्राइक का 25वां दिन है। 25 दिन विदाउट फूड, तो उनकी ज़िंदगी को बहुत बड़ा खतरा है। मैं नहीं चाहता सोनम सर को कुछ हो जाए, इसलिए मैं सोनम सर से रिक्वेस्ट करता हूँ वो अपना हंगर स्ट्राइक तोड़ दे और हम इस प्रोटेस्ट को जारी रखेंगे। मेरा ये अश्योरेंस है कि सोनम सर अपना हंगर स्ट्राइक अगर तोड़ भी देंगे, उसके बाद भी हम अपना प्रोटेस्ट जारी रखेंगे और तब तक हम पीछे नहीं हटेंगे जब तक धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा नहीं होता। और इसी के साथ मैं कहना चाहता हूँ कि हमारा जो प्रोटेस्ट है वो इसी तरह पीसफुली आगे बढ़ेगा। तो हमारे जितने भी सपोर्टर्स हैं, मेरी उनसे अपील है, आप इसी तरह पीसफुली अपना प्रोटेस्ट जारी रखिए। हम कहीं से भी कोई भी ऐसी गलत चीज़ नहीं करेंगे जिससे हमारे प्रोटेस्ट की बदनामी हो, हमारे देश की बदनामी हो। हमारा प्रोटेस्ट पीसफुली आगे बढ़ता रहेगा और जो लोग भी गलत काम कर रहे हैं या गलत नारे लगा रहे हैं, वो हमारे प्रोटेस्ट का कभी ना हिस्सा थे और ना कभी हिस्सा हो सकते हैं। हमारा प्रोटेस्ट महात्मा गांधी की राह पर चलेगा, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की राह पर चलेगा और पीसफुली जारी रहेगा। तो सोनम सर से मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, वो अपना हंगर स्ट्राइक तोड़ दीजिए और हमारा जो प्रोटेस्ट है वो तब तक चलता रहेगा जब तक धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा नहीं देते। Thank you. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.